Ka VPP hi kaladap ban kren shai bakala ban weng nei penduk no ya ka cinglong kertong jong kino ki kertong nak benta ke election MDC banwan lada ki laj na kinong rem ne ka cing batha jong kasang ya ka ne karai la shim dak state executive committee jong ka VPP ha ka cingelang ka balalong ha kendai trek no pra arca opsal ban pensyai bakadon ya ka hok ban khmi benia lane ban weng no ya ka cinglong kertong jong uno ne kano ka kertong nak benta ka election syaka Khasi Hill Autonomous District Council bat Jante Hill Autonomous District Council lada ha kano ka khap la syam ba uta ne kata ka kertong kimlong ki bedai hok ban syak chit kum ne ka kertong ba pura jok kasang ne kita ki kertong ki laj nak kinong rem bat ka cing batha jong kasang Secretary ke State Election Committee jongka VPP langba Dr. Londonal Satun haka cing pembena kabala penmi bajba aksi baar kala pentip bajba bakala sai bucli da Dr. Jurisman Yopnau penlong kum ukertong ka VPP na Nongstone constituency haka caka jongba marbiang nongsiet ya kaba uladap ban pembena haka tup kerteng baladap ban pelaj Naduh usnam ubalala haka kerwa balak pelaj la pentip baya ka cingtap kerteng jongba marbiang nong siet kebala dap ban pelaj ru haka tup kerteng ladap ban weng no bat ya ka ne karai la sim nak benta ka cing mentoy jok kaseng bat kipaj ba hi bar awai bat la ru ban ong hang ne bat dai tang ka VPP ka dai kaseng san perthai ka ban kong ban pelaj ya ka tup kerteng jong ki kertong ki ban ya ai rang ha ka election MDC syaka yeng dor bar thoan jong ka KHADC bat JHADC Hakabala sai kertong ru na baro ki sanpo pratli ki constituency hakine ki artli ki konser kata arp dangut na KHADC but arp dangut na GHADC